Kanigri ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulia phir imeri nong ti walang. Kimat ki bakongsan jo ka khubor mata ka step. Ke India ka dan ha ka dan balai ka perthai ha ka baidei ki kamling sun la menteri ka tanat civil aviation Ram Mohan Naidu. Penkema ulat ke Jila Meghalaya UCH Vijay Shankar ya ka jingin kam jo ka mensiam IT lut na ka benta ka jingi terlibat ka jingi long ka wei ha keri. Beliau Menteri Rambak ke Jila Konat ke Sangma ya ke Jengjal Police Station maintenance ke sengi. Ki khubor ki babnya. Menteri ke Tanat Civil Aviation ke Ram Mohan Naidu la pentip bak India ke dan ha ke dan balai ha ka perthai ha ka bedi ki kamling sun ka pen i dak ba ka kiu step ha ka yo ka kot berkunjuru ha ka jing punya so de kiling sun. Menteri lo ongi kini ha ka por play ke Airport Authority of India EAI Pavilion ha ke India International Trade Fair ka pasau-pasau ha New Delhi. Ha ka jing keren jungu bagi nong pathai khubor utai menteri sarkar ula banjur halor ka jingin ka man penroi ki jing tip ki bede bagi ling sun chagi khana man tei ya ka jing sotho jungki ban aimin sem lu iki ban trei ha ka ni ka lan ula bandap shosho da ka ba ong ba ka tei ka pavilion ka pen inuksa ya ka jing trei kam ki ling sun ban ai jing tip ru ya ki khana ha ka bede ba ka jing start sayan bagi ling sun unai du la ong ba ka jing san ka tanat punya ling sun ka ai jing kersan shibon ya ka jing ai lenti jong ka India sya ka jing mit jing biang naladi bar ka India ka baki shuprang ling ba ki tanat ling sun ki bala penwit penbiang kat kum ka juk mentah. Ulam phang ka yindar bar thawan ka Meghalaya Thomas isang maula play ka rinsan di jing di ka Meghalaya ne ka Meghalaya Pavilion ha ka India International Trade Fair IITF jong usnem 8,000 ha Bharat Mandapam New Delhi da ka ba ai jing picha helor ka jingkut jingmut jong ka jala ban kantiwe ka sengkam la jong ba ka jing tho ya ka lariti ha ki rinsan jong ka ri kiran sapu armut kinong sengkam lajong arpusangot na ka prime bat prangot na ka DOPF ki bapen i ya ki tiar belas nahi da kakti ki marbam ki muslim bat ki wei ye ki bela bo pen i na bat dia hat artli ki basa ka Meghalaya Each Limited kelapan biang ya ka jingne ishimta da ka jingkashan bela yo na ka tanat planning DOFP prime bat ka tanat tourism Thomas isang maulo ong baki bakom kini kirinsan ki arap kentiwe ka jing yat ba jing pen pau perthai ki mar ba ka jela ka penmi mat ka jing penya so ha ka tri ka ta ka ban nang pen khlan shu ka sengkam la jong ba ka jing kiyo ha ki yo ki han Katkum ka jing tha bala yo na ka tanat korbar ri jong ka sarkar pedeng ka Raj Bhavan Shillong men ka sngi ka larakhi buram ya ka lingko snam ka jing seng nong rim ya khat nyau tli ki jelabat Union Territories kani ka jing rakhi Raj Bhavan ka long ka jing thmu pen khlan shu ya ka jing tli ba jing long ka we ka ri ha po jong ka ek Bharat Shrestha Bharat ulat ka jilau CH Vijay Shankar ulap tebe ya ka sharak jing rakhi lekmen bat la pen bu da ki video message bat ka jing pen inam ya ka jing ya lenti jong man la ka jela sha ka jing jom ha ka program la kan thop ki jing wai Canada bat Kashmiri ki jing sha tan rai ka Jammu bat Kashmir bat ka jing sha ki nong Chhattisgarh de ki samna puli ka GNV ulat ka jila ka jing keren jung lapan ka mau biang ya ka jingdan kam jo ka mensiam ai ti lut na ka mata ka jingi long ka wei ha ka ri bola ai ka jingi ro ya ka jingki shaprang ka India ha po ka jingi lam jong menteri rang ba do ka ri Narendra Modi ki belai don lang ki ha ka program ki ken thop ki officer rang ba na ka tanat ya dari ki wei ki officer sarkar ba ki khot ka NCC Working President ke NPP Marcus Marak Ubadeiru Menteri Sarkar mungkin kesing ulakam bakal air juga kesing Kongres kala pejak menta hadirin juga election na Bihar bat ula benap susu da ke boong bak NPP kam yu i bakan dan kata ka jing kon ke bajuat ber ke Kongres ha ka jing jit nomik mathamai sha ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC ke berajan dai por menta wala kata Marcus Marak ula kubur ba kandani katuk ani ka jing sngau kwa bujli ya ka seng ka banyalam ha GHADC ula itho ba sarkar ha bo ka jing lam jeke NPP kala trei klem chong that ban pendiam ye ki jing kam ka jila ula penting ba ka NPP kala ban penbina no e ka kateng jong ki katong ki banya khon ha ka election GHADC ha ka tayo ka ba ar jong no pra Marcus Marak ola kentat ya ka jing kenok ka baong bak MPP ka thong da ka pisa bat kro ya ki nong thap vote tang man penti kena ya ka jing job election ha Meghalaya kani ka khubor ka wan shwi na ka Akashwani Shillong
gadi ke khubor ke bawan shwi ne ka Akashwani Shillong. Menteri Ramba akan Meghalaya konat ke sangma min ka siwla play ya ka Jengjal Police Station ya ka bala ainam kom ko wini ki thanat pulit ka ba biang ya ki jingnan kam ki ba pher Kamashwa ketika thanat pulit ka trekam na ka wai ki nyuai Assam type nadu bala penmi ka usnam arhajar khan nyo. Kajingin tiang ya ka menta ka long ka bayaran kat kum ki kedan thanat pulit ka sarkar India bat kan nongnu kum kanong na ka ba biang tam ban thamai sai kiwi ki thanat pulit hakaling ka jela. Menteri Ramba ula ai ka jing kholis ngawo ki trai muluk ki bala ai ka jaka ban penyeng ya ketika thanat pulit bola pun ngawru ya ka police infrastructure fund ka ba aila di ki pulit officer ka district ban maramot ek ka beran kam kerki klaim dan kam up ya ka jing bha pisan ka sarkar. Ulai thoru ba ka jing thongkam ya lai hajar thali ki post ki berang sa thali ka thanat pulit kala poy ka benta ka ba khaddo jong ka interview. Nalor ka tau lapun benai ya ka song pisa ka ba sanpo kulur tingka syaka airport authority jong ka India EAI na ka benta ka ling sun Jengjal. Kia bisa ramba kila ai ka jingro ka jingbit jingbiang jong ka Jengjal Police Station ya ka bala penbit penbiang de ki kor ki bor ki belong kat kum ka jok menta ba ka jingin kam ka ba krawan penme ya ka sok kasan harilum garo. Menteri Ramba ka Meghalaya konat ke sangma min ka siwla play ka Japanese training program jong ka MSSDS Habarik Shillong hakamat ka jing sakhilang jong menteri ka tanat labor ba Methodius Dakar baru chief executive officer CEO ka Asian Group Unishikawa Toshiaki. Menteri Ramba ula pensngawi ka jing kiu jong ka jing trilang ka Meghalaya ba Japan bat ka jing dawa ka banang yai kiu Kajindawa shabari ya ki samla ki beranjing tibet ha ki jatkam ki bapher. Kamashwa ki don tang anu ki nas ki bala pha le tresha Japan. Hendai menta ki don hadu life nya won bat ka kamai jungki ka jan kot chaka san klur ha ka shisnam. Prapun ring samla puli ki la de pendong kertengi la di naga penta ka program IJ kai ka bandro banai ha Shillong. Ukonar ki sama ula kentui ki samla puli ban shim ka buye ka ni ka lat yo kam bat banyo maru ya ka jing im ka jing tresha bari. Kani ka program la penong da jing themu ban kenti we ka tre ka ta ban pen khlang bori ki samla bat ha juga por ban pen khlang bu ka jing tre lang ha preng ka Meghalaya ba Japan na ka benta ka roi ka par hadin habun. General Secretary Jang Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association MESCME ba walambak lingdo la syajit ko mudukot ha ka Governing Council jang ka Indian Mountaineering Foundation IMF ha ka Annual General Meeting AGM ka ba Nripuai New Delhi. Kan rewot kinang yakon kiu lo milambat khatwai ngut ki wi par ikla syajit na ka benda ki snam trekam arhajar arpusan hado arhajar arpunyo hapo ka ji lam jong President Colonel Vijay Singh bala shongthan ka IMF hapo ka ta trekam youth sports ka penjat ya ka ji kiu lom kom ka sport kan thopru ya ka ji shimta ha ka Asian Games bar ha ka Olympic kiwi par ki record ki kinthop ya Prem Singh Debraj Datta Colonel Anand Swarup Harbhajan Singh MR Vijay Raghavan K Saraswati Yambin Naba Debrata Mukherjee Kirti Payas but group captain RC Tripathi MESCME kala ong ba kajing jiet ya uba lingdo kan pen klanya kajing mikmat ka Meghalaya mat ka than chateng ni ha kajing kiulom Katu kani ka khubor kalakut bakalawan shpi na ka Akashwani Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabji nginya so baka daily station na ka mta ka khubor ka tin Hindi ban pembo ka khubor pareng ka por pra ka san minute. Para ka por prashteng ni phai biang shakani ka station na ka mta ka khubor na ka than chatay lam ni. Kani ka Akashwani Shillong skobaba na mta ya ka khubor na Delhi.